Sha utrai nga pedri kumno ken pinut ban ong hanga ki her kum kasim shakilumba hapet se kiriu sniu ki khun ya garanti kilapen am ya uknam ha uksai ban siat ha badum ya ki bahok ka donut lada lajot kinong rim ki bahok kin la le ayu utrai udan ha ka temple bakhut jong u ka khet utrai kadan ha beneng ki khmat jong u ki yo iya ki breu baro utip ayu bakile utrai utenju ya ki bahok bat ki basniu nadu ka donut u isi ya ki riu klem an halor ki riu sniu un sapen slap urngading bat ukendok kali air basit kir ang kan salong na kabenta jongki naba utrai ulong ubahok uba iet iki kamba bha tang ki bako ngu ya u kindawa ban yo i ya u